President ka Voice of the People Party uba adan milaba sayomot. Ulaong baga jingmi kijingkan tho ya ka VPP hakini gisngi kapan i baki beriau kimla ban shusngap ya ki kam baka party kalapan i. Ya kani ulakran haka jing pedang ya ki nong yalam jong ki sengsan perthai bapher na Nongstoin constituency. Sha ka VPP ka belalong mata ka khatlai tarik rempang arja ar pausaw ha office ka party hanong kram. Kumbasan phongot ai ki nong yalam balalam khmat uba Golden Star nonglong ubade ukertong ka seng Congress haka election MLA arjar phaulai kilawan banyaso shaka VPP ladan lang haka digasngi ki MLA ka VPP kanthop uba adalbat nongrum ba Bright Starwell marbanyang bat ba Havingstone Kharpran nalor ki we ki nong yalam ba khmat jong ka party Kirshan ya ka Voice of the People Party la ni ki khot ki ki ba sokhia ki ba perkhat khot ki ba perkhat bet ki don shibon ba ro ngange ki ba perkhat khot ki ba perkhat bet ki ba don ki we ki seng san patai daga jingkerman daga jing sword man sim ba ta ka senga ba ki don mo kan le kumbar ki kren na ki for election ki bon kum kita te ka Voice of the People Party balai ka ya keleng ban penshai ke nonglim memang ikwa ba ki ba kum kita ki briu ki ba smor ki ba bet ka kom perkhat nagabanda ka lawai ka ba shingan jigi khun ki ti ki jigi kinum shong sa haka jaga ka bagi shong manta namara ka jaga ka bagi shong manta kanum la ban poi shaga thong kandei tanga Voice of the People Party ka badani ka nongrim ki ba scam halor ka nongrim jo ka sinshar ka kharar ka ba khoi bat halor ka nongrim bania da ya ka hok long try ki try muluk ki try jaga nila kren bat nila penil ki kam kadai ka party ka ba nila ong yimshin na seng ye gani tang bangin nila election kumba mi ki tit haki polio da ja ka liur tit la ja ringi ni seng om dei ba pini i dur khmat ni tang ban nila election re pini i ngi mala ka por bakata ka jinga lenti ka jing tang ars menta naru bengi seng haru menta kalau penong ye ki babon bakin ye pai kin ye thuk khana ye gane ka seng people ko khobor ni si pin sang ban i ki article ki ba tho ato kan kala ka ta ko mikren ye ta ye ka san pathai nang li smart daga jingdon jong Voice of the People Party mla shu ban shu snap mo bat ki we ki seng san pathai kim long shu tang nong pe kai dei ki long kan tho mo kila long kinong kan tho namar kimla khlem na kan tho hap ban kan tho ye laka bha laka sni upai ba on bisa dei kai ke bangi ni so tho lo baga jing kan tho ka ba mi ya ka seng ka jungi hegni ki sni ki bamta ka ba pni bangi ngila la ban le ya kai ke bangi la kren aka for election nging la kren ka for election bangi num seng ya kan ni tang mani election bre ngin yeng nam ta ju pi upai ba ngin ya sa ya assembly la ka sarkar kam sngap la don kam ban mi srong ngin mi ngin lek keleng ngin long ga jing shingan ga jabri upai ba ula iya ka Voice of the People Party naru bangi seng hadu mata ka kren ka yan kam shong thai assembly ngi kren ngi khi ka ba plong yi kita ki we mo kham ta mi ki seng ki ba so ka ba ken ai kita ki jing kan tho le si ka bala ru ban long ga jing persang ban persothu no da ko mo yu upai ba no ka ni ka seng san perthai kam dei ka seng san perthai mo kumno ka seng perthai kan mi isro kumba kilaw pan pa ba ngim khmi lenti ba ki seng san perthai kan mi isro kadi ka sin ban ko hame ka halia ba ka seng san perthai kai lam mi jinge ki hangi kam dei shu ka kam ko thamai la ni kam dei ka jingle khla namar ya ka tang la de kren lupa unong ksyam jo ka Voice of the People Party onum phlai ka ta but ki we ki sedang bani kiseng gibadan ko soka ki zaman no kini kile kembali kiseng bhalang tinggal ada keren shan du ka singi ban kong ngien ye ki ngila bu ki mat jing dawa ki mat jing kular ngamot banong habang election election kumbalong ki ki polka party ki mat jing kular ka bot ki election manifesto selani ki election promises mo ki mat jing kular ke ba man la goi party ka de ban don ni ki mat abaga le chupai ba khnang bo pai ba u ba pension nongrem un jit ya ka seng lingba kita ki mat jing kular la usno ya ha